Hagajingal ka T20 hapre ka New Zealand Persia ka South Africa aba pai shak na jingal kai ka South Africa ka lakhur ka nam job hadin makalala ban Pynliem ka New Zealand da lai phulai runs baleng bag na ka jing job ka South Africa kalayo ban ra ka nam ladu jong ka series hakaba ka job da lai la ar Hagajingal ka Indian Football League hapre ka Real Kashmir Persia ka nam dhari hagana ka jingal kai ka nam dhari ka lakhur ka nam job hadin makalala ban Pynliem ka Real Kashmir da shigulanat Hagway par kecil kai Indian Football League hapdeng ka Serini didikan Persia ka Tempo SC. Apa pai syak na kecil kai ka Serini didikan kalakhur ka nam job. Hadin makalala ban Pynliem ka Tempo SC dan lai la kaway. Baleng bag na kecil job ka Serini didikan kalakiu syak ka kerdan ka badingkong hakami ikhing point. Hagajingal kai Women Champion League quarter final first leg hapdeng ka Wolfsburg Persia ka Lyon aba pai syak na kecil kai githele kai jong ka Wolfsburg kalakhur ka nam job hadin bagilala ban Pynliem githele kai jong ka Lyon da shikul lanot Hagajingal kai hapdeng ka Arsenal Persia ka Chelsea hagna kecil kai githele kai jong ka Arsenal kalakhur ka nam job hadin bagilala ban Pynliem githele kai jong ka Chelsea da lai la kaway Hagajingal kai hapdeng ka Manchester United Persia ka Bayarn Munich hagana gichingal kai githele kai jo ka Bayarn Munich kilakhur ka nam job hadin bagilala ban Pynliem githele kai jo ka Manchester United talaila ar pada hagana gichingal kai ka Haduh kalayo ban tab argul nagabanta ka Bayarn Munich Hagway par gichingal kai Women Champion League hapdeng ka Real Madrid Persia ka Barcelona aba pai syak na kecil kai githele kai jong ka Barcelona kilakhur ka nam job hadin bagilala ban Pynliem suk githele kai jong ka Real Madrid Haduh in riula ar